Hello dear viewers, para banget. Kendet ngakwa kan kerani video iba kendet shaphang ka Jingngeit. Fi kaei kata ka Jingngeit ka ba shisha. Ka ba penkesan. Yangi hau Jesus Christ. Mentang yim ngau thu syu ba. Ya ka Jingngeit. Bun sin ki ngau thu ya ka Jingngeit ka ba hau Jesus Christ ka long ba. La yalap yangi shaphang ka Jingngeit Jesus Christ ngila ong hoat nganget hau Jesus Christ ngila alet jing yesang. Ngila wan jesang. Ni pulih ka katba ngilet si Bible study bun sin bat ngile kiwei ki ai ki ba adai haki yeng mani na hikinu kinu ngingi suthu ba kadai kata ka Jingngeit pi handroi ngan ye thu ifi lada pi pulih ya ka Bible da ka jingyelam umen sim bat om tak kata da ka jing sungu thu ru ba la tho e kani haka first century lani haka spa snam ka baningkong. Pi haka spa snam ka baningkong. Haka spa snam ka baningkong. Kadai ka balang ka basya penshitom ben bah. Pi ka sya penshitom na po kijiu bat kumju ru ka sya penshitom na ka himarum. Te haba mensyua haba ka ong bangin nget to believe na to have faith in God mo ban penkesan ni kata ka Jingngeit kadai ka Jingngeit ka ba amdei tang hapo ka donut handrei ka ba hap ban shanya hoblai ban penpau ru ba kila i no ya kiwei ki Jingngeit ngan nuksangan ong ifi baling ong ta hakatu kapor lada u banget uang ba unget hau Jesus Christ pi ula nget kutinjong blai ka ong utau banget bat pen baptis pen yem pi Jesus Christ uang kata ba hakatu kapor haba ki nget shisha kilet ban pen baptis ka penpau ru ba kila priang Eucharist kila kop Eucharist. Syabar ka penpau bat syapo ru kadan ka saki da umen sim khut bat am tang kata haba kinget ha tu kapor mot ki hab weng no na kiwei pat ki Jingngeit. Men shwa bikin wan ka Jingngeit ha ka spa snam ka baningkong kinget ha ki blai thau kinget ha ki tu ka ha ka hau Caesar mo teng ki penlong blai ki penlong sim yo Caesar ru yo kaisar ki ong mo ti ka Jingngeit jong ki kadai ka Jingngeit ka ba lan la dia mot ki habba ai ka ding phana ko mu Jesus Christ wang hab lan la dia bat ba ai ka ding phana mot haba ki nget men chau Jesus Christ ki shania au Jesus Christ bat kawan ka jing pen shitam ben ru kawan ka jing tenju ya ka Jingngeit mendai ka Jingngeit ka ba sulong intellectual ni dan ki ba ong ha ka kentin parang mo wi ong just to believe in the essential of the doctrines mata kia sobang haban kren doctrine bang if you believe in the essentials of the doctrines la nget la biang la yo Jesus Christ ha ka tu ka por no spa snam ka ba ningkong haba finget pila ban syak khrai khli ru pi bale ki khat arngut ki apostol ki yap na ka banta ka gospel namar ki nget hau Jesus Christ kim tre ban len ya ka Jingngeit pi ka poi hadu uput ba ki syak penshitam bat ki shania hau tau Jesus Christ bala yap na mentagi pop juki bala tap bat bala mi pat akasngi ka balai namar ba ki nget kata ki syak penshitam na ki jiu ki alap ru ya kata bat amta ki syak penshitam na ka himarum ru mot ka Jingngeit nget ka ba mensyua ka de ka ba ai tilot bat ka ba ko ngo ban le pi ka ba pen ko ngo ban le haba kila nget kam dai ka Jingngeit ka ba silong intellect pait ngan pen fi balai ka Jingngeit ka ba mensyua ka ba upol sing Filipi wang kumni wang ka city sing Filipi ka ba ningkong khat kalnong ka ba ningkong khat ba phundai ka ong kumni na ba hapi la ai na ka benta ukris am tang ban nget hau hanrei ban sya shitam ru na ka benta jong u pi ban sya shitam man sya ka spa snam kadan ka jing tenju ya ka Jingngeit mentaru nganong ifi kan sadan ka jing tenju ya ki banget ki basisha fi balai menta ka sok palat ki Kristan ban ong bangal anget hau Jesus Christ om dan ka jing sya pen shitam renga ong kala apai ka por ba mentakin sa tenju ya ka Jingngeit jongi Hato nginget syan em hau Jesus Christ lada ki banget shisha hau Jesus Christ kan sadan baik ka jing tenju ya ka Jingngeit ka jing pen shitam jong ya fi kala ban long na ki bahayeng bahasam namar fila tre ban ko ngo ya niu Jesus Christ fila tre ban le kat kum ka ktien jong ublai bat ka Jesus Christ uang ba kinong shun jong ubri kinlong nayeng na sam shwaning kong pinsai I kinsa kren lai pujat kinsa le kaei ka ban penshitam fi ban
kani kawan ban tenjuk ya ka Jingngeit jong fi Hato fi trek na ban yang scam ka Jingngeit ban syak sitam na mentau kris. Teka Jingngeit ka dairu ka Jingngeit ka bapen ko ngo. Uji sukres wang ni wang. Wang haka gospel Matias nang ban nyau dalam kelat kat bar psa wang utau bayok sngow ya ki kentien jong uji sukres. Bat ubale ngap ubayok sngow bat bale ya ki kentien jong ngan kanyi kumba ubate ya ka yeng halor umau siang. Bat haba kawan ke tuko saw kala telap bat ka yeng kelam kelam. Dengan ong ifi lada kadai ka Jingngeit ka ba shisha ka ba filak priang lada kawan ko saw ru namar ba filak pen ko ngo uji sukres ka nam kelam. Kindan ki jing tenju. Henry lada ka Jingngeit jong fi kalong ka ba shalo ka balong hakiniam ki rukam kabam dai kat kum ka ketin jong blai sapet da kawan ka jing tenju ngalak kren pa da kawan ka Jingngeit namar ba pitai ka yeng halor siap kan sa kelam. Tengah kren tangkat ni lada pi kwa ban tip shisha. Kaei kata ka Jingngeit ka ba shisha. Ka bakut kam kutin blai. Pilak ban kontak ya ha Facebook shan dan remai swear. Namar lada ngimdan ka Jingngeit ka ba shisha nang fi nginum tip yo blai. Fi ka Jingngeit ka ba shisha ka wanra ya ka jing tip yo blai. Ka jing tip yo blai. Lani the knowledge of God lani hakaktin Greek yong ginesko. Mo ngi yong ngi tip yo blai Handrai hakaktin Greek ginesko kamut ban itu yo tau blai ha karukam ka ba janbha. Nuksa haba utnga ya ka tnga u itu kamut bakidan ka jing ya dai ka ba jan. Itip iwe kadan ka jing ka communication kadan ka jing ya dai kadan ka relationship. Teka Jingngeit ba shisha kan yalam ya fi ba fin itu yo blai ba blai un itu ifi. Tangkat ni shwa nganong kadang bun ka jing hikai. Ku blai shibun. Na mata kitu gi barang syak pen shitam ki bala awan shisha ka Jingngeit filak pa syak pen shitam mata gi bahiyeng. Nana ki breu. Nana kanu rukam namar hakini ki sngi kan sa tenjuk ya Jingngeit jong fi. Yang scam ho blai namar ki wan ki jing tenjuk kadai ga ba filak nget shisha ho ji skres kam dai shu ka ba pi shunget men tang khli nrai filak pen ko ngo filak kala ka ba mut blai ula pen kala ka tu do not jong fi filak pen kala ga jing em ka ba shabaru film shem em shu ka pop filak lat lut na pop nrai menta kala wan ka jing pen shitam na usutan u ba kan shot ya ki bahayeng basam ya ki de ki men sim baman ban rong ki ban pen shitam fi yang scam para banget kadan kam ban jing tenju lada ka Jingngeit jong fi ka ban ne dan kam ban jing ban tenju klam ka jing tenju nganong fi amla ti ban tip la ka Jingngeit jong fi ka dai shan ya te yaro try bang yo ban syak sitam lam na ka ban tau kris nomor pol ngan pen sai sin pat ngan ban biang upol wang ha ka city ki Filipin nang baning kong tukhat bar pandai ko na ba hapi la ai na ka ban tau kris am tang ban nget u henrai ban syak sitam ru na ka ban ta jong u haba pidan kaju kajingele ya kaba pilayo I hanga bat menta pilayo snow bakalong hanga upol la syak tenjuk la syak set bendi la syak sempat nganong ifi para ka bakhat do ulong shawun klat mo shawun un select no kampat itu kami tu ong ni kumno ulat ukran itu kentina do wong I fought a good fight of faith mala yale ya kata ka jingele ka babha mo jong ka Jingngeit I finished the course na pendap ya thong Fi, idan kam ban yang scam. Ka Jingngeit jongi kamlong tang menta ka kut no. Kadai continuous hadu ba ubleng da penjana ini hadu ba nginda bengin ong kumbo pol u ong ma. Kan sapoi ka po. Te yaro try. Kublai shibon, like, share, but subscribe ngani ka video.